Hayeng. In chim kitching lies tang nag number lies spot so polite. Lies spot so polite. Haggertangupa badukun badumen simbakuid kajingi jungu try jungi u Jesus Christ bakajingi jungu blay lamba kajingi sulok jungu men simbakuid kindon ringad batpi baro kohimen kopara tongin kububangi long kinong pop nang balong kibalakre balayam yakijingmaya bakuid Ngapla hauble badan bor baro dhabi kohimen kopara bangalepo shibune daki jing berkak bakak tin hagikam jingle kled daka jingle pala junga daka jingle pala junga daka jingle pala bakrawe junga markata nga kripa de kamaria bakhoid bai sakate soti yaki agel bakirunghoid dhabi kohimen kopara Banduai nakabinda junga, au try blazing. Ublay badan bod baro, un isne yangi, badiandalamap yaki pop jungi, un yalam yangi shaka jungim bam jukut.
Togin yaduai. Koble mewaha kane ka sakramen bapella. Melaye hangi yaka jingban menda. Janga jing shashitom jangme. Toai ngi kirpad. Bagin brom yaki jingmaya bakentang. Jangambet bakas nam jangme. Nang bagin yo mad barabor hapo jangi. Yau so janga jing sispa jangme. Megbayim bat ubasin shar ringad bat ublay bak upa hagajingilang gabi jungamen simba koid ublay jinom la jinom. Jung play na kitab ditar runombi. Moses Ukraine hakipaj ba uong. Tokli menta ya kijok kibalale. Kibalale hasua jong pi. Nadu sngi ba ublay. Urothao ya ubreu halor ki kakhendau pat kakli nabakut. Sabakut kapeneng. Lada ka e kabakrau kat kane kalaja kalajuja ne laju yok sngai yaka. Hato laju don kino kibreu kibayok sngai yakasur ublay. Kabakren nabjeng kading umba phi layok sngai. Pat bakadang im na hato ublay ulaju persyang banlej sim yakawe kajaj benreu. Na kapentai alade nabjeng kawe pat kajaj. Jaj benreu. Daki cing tinju daki dak pela daki kam pela bat dakatma. Dakati kabaklain bat kabasangti kabakanar bat ka jing sirkai ki bakrau kum ba utrai ublay jongpi ulale nakata jongpi na haijib akmat jongpi totip namar kata menta kasngi batu pensyong yaka hakatunut jongpi ba utrai ulong ublay ha beneng sajarong bat hakakhendau sepo umdon da uwe patte kumta fidai bandrakhe yaki ain bat kiko hakum jong kiba ngakum yapi menta kasngi nang bakan pha yapi ban yaki khun jong kikti jongpi hadin jongpi bat kumta phen la ban pin silan ya laki sngi kia hagata keri kaba utrai ublay jongpi uai do junom hapi kden utrai Nagasam lai palai ngin shim ngan bar nyau spa kat sau inwai kat antipon ka balai inwai sau san riu kendai kat pra kendai arpeu watu arp.
Kajing pulih baar, kajing pulih nakashithi upalus bakuit, Shaki Kristan harum, kalenong pra dekot kat sau haduk kanyau. Go para, barok ki pasha yalam hau mensim ublay, kilong ki kun ublay, namar pim shem la piang ya kamsim chinglong, merau ban hap piang hak kajing ting, henrei pilap piang ya kamsim chinglong kun, haba ngi perta, aba kupa, day mensim hi ubasaki ya kamsim chungi, bangi long ki kun ublay, bat lada ngi long ki kun ngi long ro, kinong yok bateng. Kinong yok pateng chong ublay, pat ko parang ngi yok pateng bat ukris, lada ngi sha shitom lang bat u, kenang bangi ro en pendon burom lang bat u, kekten utrai. Selamat kun bau misim bokut ublay ubalong bat ubalalong bat ubandang wan ubadon bor baro. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai undon ringat batpi. Ringkat batiru. Kajing boleh nak gospel bakut katkum u Matthews. Kaburom kami kutrai. Ha kata kapor ki katwengur kin sinran kilale sha Galilea sha ulum ha ubau Jisu ulabita bakin leit. Badhaba kilayoi yau kilamane yau Henry ladonru kibala arthetain. Ujisu la leid khajan bad ula ong haki. Ya baro kabor habning udhakinju la ai hanga. Kilaid namar kata but topen long sinra yaki jade ben riubaro the pen batis yaki haka kerteng uppa badukun badumen simba koid dahika yaki ban rake ya kata baro kaba ngala hukum yafi bad hakmi ngandon ringa batfi barabor hadu kaba waino ka pertei ka gospel jongu try. My dear brothers and sisters and dear children in Jesus Christ, Government ko para jung hau trajus Christ pat mapi kena barit baro. do you have a habit of going back home to your own houses and telling your mother all what you have listened to during the Holy Mass? Tapi don em jing milen aba pi mi na ying mane ripai si ying la jong bat pi atu ya ki kimi ki pa ya barok ka pi la ya ngau ha ka por mas. Do you do that? Pi sai lem ta Yes? sai No. lem em. Yes or no? Yes? Okay, see, once a little boy went to attend the Holy Mass, and after the Mass, went to the mother. Pat si se na don uai u kena ula lech sa ka mas bakut bat ndal awai ula lech sa ying sa la ka kemi. He said, Father said that day celebrated the Mass, and during the homily, he said, God is everywhere. Bat ulai tu ka kemi bah ka por mas ha ka por ba batai ya ke gospel ulaong ba ublei udon ha ki jaka barok.
Do you believe God is everywhere? Pi ngai nem bu blei don haki jaka barak. Yes? Yes. So this boy asked Mommy, Mommy, is the God in this oven when it is hot? Te na namar ba ulai singa bu father ula ongkum ne pormas te ula keli ka kami mo hakata ka jaka ka ba set jing set hata ka oven te hata jika ba khruj bhang ta hato hang tu don na emu blei. Is God in the cupboard when it is closed? Te ha po duli hato blei don na em. Is God in the refrigerator when it is closed and with the lights off? Hapo ka fridge hato blei don na em hang tu talak dap khang hang tu. Mother said, yes, God is present everywhere. Te kene ka kami kala jawab ya u ha u blei don hang no ru. Now the mother was really angry because the boy was going on asking her questions one after another. Pada kene ka kami kala sedang ban khidam namar ba u keli si keli. Then the boy asked again, is God present in this tea bag which is kept on the table? Te na ta u keli susu atau blei don em hatu po pla ba tap ya uslasha hang tu don em u blei. Mommy said, yes, God is present there as well. Te kene ka kami kala jawab ha hang tu ru blei don. Then the boy immediately closed the tea bag and said, I got him. Te da ko ong ta ko mot te u khna ula le kum no ula khang no ya uta u pla slasha bat long ong la yo kem yo blei tu. Did the boy get God? Yes or no? Te tu blei ula yo nu khna ula yo nam yo blei hang ta yo nam yo. Can you catch God? Pilaban kem yo blei In your hand, can you catch God? pilaban kem le ban bat yo blei hakti jong pi Why? blei Because la God is more powerful than we are, correct? ngim la ban kem ban bat yo blei namar blei ulong ba kham don bor ban yangi God is really big in size. blei ulong ba he adu kata kata. Big in the sense, not like me size of the body, rather big in his, in his divinity. God is a God who is beyond our human thinking, our human reasoning. Te halong ba he ba krau kamut ba jing he kum ba he kamet re ulong ba he ba krau ha ka rukom long blei jong u. And if you look at the history of the church, right from the beginning, there was always a discussion about the nature of God. Te ha ka balang ngi ju asngau ya ka jing ya tainia man ka por na ka we ka snem sa we ka snem sa phang ka jing long blei jing long ba krau jong u kum u blei. Now, in the name of the nature of Christ, there were number of heresies, number of theological discussions, number of struggles about faith. So there was a kind of discussions, discord, division regarding the nature of God in the church. Pada ya ka rukom long jong blei ha ka jing long jong u nang tai ka jing long blei jong Chris la don bun ki jing ya keren bat lami ru ya ki jing perkhat kiba pakla kiba lami karba kinang ya tainia apo kabalang. Now, one example for such a conflicting teaching is, can you tell me, one of the teachings that really led to the division in the church? Pat ka don ka we ya ka jing perkhat perdain ka badai bat ublei bat ya ka ba lajur bha ke jing ya keren bat ka balawan ra ru ya ke jing ya khlat bat ke jing ya pai ha ka balang. The whole church was split into two, Eastern Church and Western Church. Bat ya ka balang ka bahe borok ka we la pia ha ki ar ka Can balang you- ka badon hamingi bat ha ka ba we pat ka balang pro ha ka tain sep ngi. Can you tell me which teaching of the church caused this division? Anyone can tell me? Pila nem ban ya tu ya ke kata ka jing kai ka bala pen khlat ka balang kumne ar liang. You know there is a division in the church, no? Correct? There is Catholic Church
along with some of the Eastern Rite churches as well. And on the other side, we have the Orthodox Church, correct? Have you heard of that? Orthodox churches are there, Eastern Rite. Ngidon artili ki liang ha ka balang, ngidon ki balang ya kebadan ha ki risemi nang ta ki sakiwipat ki kunhun ikiba laklat akan ke balang balang ba abrok away ni ong pani khot de ki balang Orthodox. So what caused that division, you know? Can you tell me what caused the division in the church? Pila bani tun em ke kadau ba pen khlat ya ka balang kumne. All of you listen, for your knowledge, you must know about your church. Otherwise, when no Protestant group, Presbyterian, when they ask you, if you don't have answer, you will be put to shame. Pidi ban tip ya kan ke jubab marba la pimla ban jubab ki la ki wei pat ki kenhun ki kli jing kli pimla jubab kalong ka jing la ranya pi. You know, we have something called the Nicene Creed. Have you heard of that? Nicene Creed, which we usually read on Sundays. Other days we have shorter version, the Apostles' Creed. Ngidon ka wei ka jing pla jinget ju ki apostol paringi khot kata ka jing pla jinget Nicene. But man kapor ni plai ka jinget ki pakam langkot andai kam tam ha ki singutrai ni pudon kam ya ka jing pla jinget Nicene. So in the Apostles' Creed, we profess our faith in the Holy Trinity, God the Father, Son and Holy Spirit. But ha ka ne ka jing pla jong ka jinget ni pla ha ka jing long blay laiway la ne ngi ong ka Trinity bakoi u blay pa u kon but uman sim bakoi. So our understanding, church's teaching on the mystery of the Holy Trinity became the cause of division in the church. Te halor ka ne ka jing hikai ya ka Trinity bakoi but ka dei halor ka ne ka jinget ba sami ka jing ya klat arliang ha ka balang. So today we celebrate the feast of the Holy Trinity. Pada mata ka sengi ngi ken mau buram ya ka ne ka sengi krauniam ka jongka Trinity bakoi. What is Holy Trinity? Ka Trinity What is it? Trinity How many gods are there? How many gods are there? don kano ki belai How many gods are there? don kano ki belai jungi 3. don lai ngot ki belai There is only one God, correct? Yes or no? don tang uwei u belai. There is only one God. Then what is His Father, Son and Holy Spirit? Ni ong don tang uwei u belai te henrei ki ai kine ukpa ukon umansim bakoi ki ai kine pat. They are 3 persons in one God. Ya kini kilong ki lai person ha uwei u belai. Do you understand? Kisau thun em Understand? Understood? Cannot understand. I also cannot understand. You also cannot understand. That is why it is called mystery. Mystery. What is a mystery? Something that is hidden from us. So it's a mystery. We cannot understand. Right, ngi ong kumne ndrei ngi mla reban singu thu pura ya kane ke jinglong jong ki lai person ha wei blei de na kane ka daw ya kano ka ba ngi mla ban singu thu ngi ong ya ka jing maya. All the 3 persons are distinct in nature but not separate. They are one but distinct. Can you understand? Kini barok lai pa kun pada mensim kilong ya per kilong la ka jong re ha ka jinglong tenrai jong ki kilong tang uwei. Pila besutu nem do ong kumta. Do you understand? No, we cannot understand. How can we say something is different but not separate? Difficult to understand. Yes. Ngimla ban sutu ikan ni nomor bah bangi ong kilong la ka jong kilong ya per tong ba kilong tang haju hi te la bangi ong kumta i kalong ko ban sutu. In mathematics we say 1 plus 1 is equal to what? Tell me. Ha jing ken la dangi plus iwei long kat no? Long kat no? 1 plus 1 equal to 3.
But in the mystery of the Holy Trinity, 1 plus 1 plus 1 is equal to 1. Henry pada ha ka jing maya jong kene ke Trinity bakhuj way plus way plus way equal way. Don't ask me to explain that. It is not possible for us to understand. Wat ong yang apa ya rab batai le mi kata namar ba kamlom ke balak ba ngin singothu. Saint Cyril, in his teaching, he says about the Holy Trinity, he says, God the Father is like the blazing sun. Te u Cyril bakhuj ulahikai ba une ublei ukpa ulongkum ka sengi ke ba thaba phalang. And God the Son is like the light that comes from the sun. But ublei ukun ulongkum kata ka jing sai ke ba thaba na kata ka sengi. And God the Holy Spirit is the heat from the sun. But mansi bakhuj ulongkum katu ka jing shit ke ba ngi yo na ka sengi. So all these three things are in the same God. At the same time, they are three persons with different functions. God the Father does the creation, God the Son does the redeeming, and God the Holy Spirit does the sanctification. Ten mar kata kini baro lai ki long ki ba tang ha uwe ublei mau ublei ukpa uba la thau ke bro khoi de ublei ukun uba wanra ya ka jing suspa ba ka jing plaj im ba ublei uman simbukuj uba wanra ya ka jing pen kuj ya ka jing pen kentang. Why we cannot understand this? Because it is not fully revealed to human mind. Belai ngim la ban su tu ya kene namar ba ya kini ke bro khoi sem la pan paulot ha ka jing mot jing perkhat breu. Through the word of God, through the teachings of the church, something about the mystery of the Trinity is revealed to us, but then not fully. Oi ha ka tin ka jong blei but ha ki jing hikai jong kabalang don katokane ya kaba la ban su thu ya kaba la pan pau henrei ngim la ban su thu lut. So if we can understand everything about God, if we can contain Him in our brain, then He is not a God. Delada ngila ban su thu lut ya ublei sepang ublei kabamut bad ya kaba ngila ban su thu da kaba pan kam ya kabor jabing jongi lata kalong kumta takamut umdei ublei. So with our reasoning, we can never ever fathom this mystery. We can never ever understand this God. Daka bor perkhat perdan jongi nginomla dalele ban singothu ya ublei. But if we have sufficient faith, God will reveal Himself. God will reveal this mystery to those persons who have sufficient faith. But henrei ublei un penpau yalade hakitu ki breu ki padon ka jingej ke paskem ka bachiliu. We don't have this word Trinity in the Bible. So this is where many of the people ask questions. See, there is no word Trinity in the Bible, then why do we celebrate the feast of the Holy Trinity? Ese kidon ki breu ki ong pe ha Bible omdon hangno bara latho ya ka badai sapang ka Trinity te balai don kam ban dabu ka we ka sngi ban le buram ya ka Trinity. We don't have this word mentioned, but then we have the references to all the three persons of the Trinity at various moments in the Bible. Nginom don ya kan ka ktien bala tho ha ka Bible henrei ki don bun ki jaka ki jin tho ki kitab hapo ka Bible ya ki ba la kren sapang jong ki person jong ka Trinity. At the time of creation, all the three persons were present. Ha ka por bala thau ya ka perthei ka mariang bat ki saudong sakun jong ka Trinity bu khuj kala don. God the Father, when He created the world, He created the world through His word of mouth. Ublei ukpa ba ula thau ya ka perthei ula thau ya ka long ba ka ktien ke jong u. And what is the word of the Father? Bat ka ka ktien jong ukpa. What is that? Jesus. Jesus is the word of the Father. He said, let there be. Let there be. That word is Jesus Christ.
Bad kane kaktien mo kadai ka ba ngi tip ba ude u Jisu. Bad ya kaba u blay ulakren da kaktien. Kane de kaktien kebalami na ukpa. Holy Spirit also was present at the time of creation because Scripture says the Spirit was hovering over the waters. U mensi bakui ru uladon adu kapor bala thau ka perthai na bar ka jin tho bakui ka ong ba u mensim jong utrai ula don halor jong ki In the Gospel we find at the time of Jesus' baptism, at the time of transfiguration, we find all the three persons of the Trinity are present. Berhakapor ba lapen baptis ya u Jisu. Berhakapor ba u Jisu ula keladur. Hang ni sem hang jing top bakui ya ka jing don jong barok lai ki person jong blay. So the Trinity is very important in our faith. That is why we use this formula in all our prayers in the church. Tiada mar kata ka jing don jong ka Trinity kalong kepadon kam pokong san hadu kata-kata ha ka jing im jong ka jing jongi tiada mar kene kadau haman ma don ki jing le niam ngi pudon kam ya kini ki rukom banjer ya barok lai ki person jong blay. We begin the Holy Mass, we begin all of the sacraments in the name of the Father and of the Son and of the Holy Trinity. So, and of the Holy Spirit. That means the name of the Trinity. But haman ba sedang ya ka mas bakui ne man ba sedang kono ki sakramen ni sedang da ka ba ni jer ya ka teng jong pa ukun bat uman sim bakui kemudian ya ka Trinity. Now, in our churches, we find the bells rung. How many times in a day bells are rung? Do you know? But haki yeng mane ni jutit eki baje. De kanosen kitip ni jutit eka baje ha ki yeng mane. Do you know? Kanosen sisngi. How many times bells are rung in the church? Kanosen sisngi ya baje la jutit. Here we don't do it. We don't regularly do that. We are supposed to ring 3 times in a day. 3 times we are supposed to ring the bell of the church. Mo ngi menta ngi padon baje rei ka haki yeng mane jongi jong ka balang jongi ni juring ya ki baje laisin sisngi. What is the idea behind? It is an honor given to the Holy Trinity, God the Father, Son and Holy Spirit. 3 times bells rung. Oi kane ka jing le ko mut ya ka jing le buram jongi ya pa ya pun bat yo man sim bakui ngisar ya ngisa tiet baje lai sin sisngi. So now we have all these 3 persons present in all the actions done by each of the persons in the Trinity. Pengidon ya kini ya ki lai person pada ki kam ba kini barok lai person ki le ha ka jinglong Trinity ki jinglong lai way jong ki. Although creation is attributed to God the Father, Jesus also is present there, Holy Spirit also is present there. Wat la ha por jong ka jing thau da de tang ya ublei ukpa ba la jer ba la ong henrei ha ka ka por u Jisu ru la don hangta ba uman sim khud ru la don lem. Although redeeming is attributed to Jesus, when Jesus died, God the Father was present, Holy Spirit also was present. Wat ha ka por ba u Jisu la yap ha ka por ublei ukpa ru la don uman sim khud ru la don. So even today, Holy Spirit is in the church, we believe. Now not only Holy Spirit, God the Father also, Jesus also is present along with the Holy Spirit. But ha kini ki por bal don ka balang bal along ka balang ni tip ba uman simba kuj udai uba trikam ha ka balang henrei rikar ba uman simba kuj ublai ku paru don ublai kun udon. Now do you believe God is love? Do you believe? Atau pingai nem ba ublai ulong ka jing e Yes or no? You say God is love, correct? yang ublai ulong ka jing e denem dai. When you say God is love, you already profess your faith in the Holy Trinity. Ladang ong ublai ulong ka jing e ni la da pla ya ka Trinity ba khoi. You cannot believe in God is love without believing in Holy Trinity. Ngimla aban pla ba ublai ulong ka jing e klam da pla ba ya ka Trinity ba khoi. So when you say God is love, there is a player of love, one who loves, there is one who loves. But habang ong ublay ulong uba ulong ka jing mo don mano
ubadei ubai. And there is someone who is loud as well, correct? But don ru uba long jing ru. Who is that? Who is that one who loves? We uta ubai God the Father. ubai udei ublei. Who is loud? Ka e ka jing Say, Jesus. ka jing dei Jisu. Now where is the Holy Spirit? De umersim kuj pat dei kumno. The love shared between God the Father and the Son is Holy Spirit. De ka jing ya ka ba la yo na ublei pa pa na kun de uta ka ba ya kata ka jing ba mi naki de umersim kuj ke. We say, God has spoken, correct? God has spoken. Ngila jos ngau ba ublei ulakren. What does that mean? There is someone who speaks. When you say, God has spoken, there is somebody who speaks. Who is that? Who speaks? Bang yong ublei ulakren kabamut ba don mano bakren ken te utobakren de mano. God the Father. Okay? Now, what does he speak? The word. Word is Jesus Christ. Te ubakren udei ukpa te ya katukaktin kabakren de Jesus Christ. God has spoken to us from the beginning, but in these last days, he has spoken to us through his Son, Jesus Christ. Ublei ulakren hangi kibriu nadu kabasdang. Re ha kini kisngi kipor kibakadu ublei ulakren hangi da Jesus Christ ukun jong u. So we have the words of Jesus in the scripture. The words are given to us, spoken by God. Tengi don ya kini kiktin jong Jisu ya kibangi don ha ka jin thok bakhu ya kibakren hangi. Now who helps us to understand the word of God today? Te manopat bai rapingi ban siutu ya kini kiktin menta. By just casual reading, we can only understand it with our reason. But if we want to understand it with the faith, the way God has spoken to us, we need an interpreter, that is the Holy Spirit. Te ladaba ngi sipule la kapule kumtu tingila ban siutu murung mala da kabor siutu jabing jungi hendrei bangin siutu ya ka bangi pule hakajin thok bakoi da ka jinge jungi ngi don kam ya uman simukoi uban ya rapiru yangi kumno ban batai ya kijin thok bakoi. So now therefore we understand that God is love. There is a sharing of love. Te kumta mantai ngi siutu ya kajing long jung ublei ulong kajing but kumno ngi yo banta ya kajing sam jing jong ublei. So the question is not why God is in three, rather, not how God is in three, rather why God is in three. Te ke ba ngi don kam ban yate pat pan perkhat kalong kumno ublei ulong hakilai ndrei balei ublei ulong hakilai. Because God is not individualistic. God is a communion. Den marba ublei umlong maroi ndrei ublei ulong hakajinga slok lang. So now the call for each one of us also is the same. We are not called to be individualistic in the world. We are called to be in communion. Te kaneru kadai kajing khot yangi iwe pe iwe bangim dei ban long simet maroi hakan ke partai ndrei ban ya imlang ban ya salang ban don kajinga slok lang. No one is an island. Om don mono ba long udau lenong. So just as all the three persons in Holy Trinity shared themselves to each other in love, we are also called to share ourselves in love to each other. Te kumba ka Trinity bakoi ki la long ka wei hakajing te kaneru kadai kajing khot yangi iwe pe iwe bangin ya long lang ka wei hakajing God the Father gave himself fully to Jesus and the Holy Spirit and all other persons to each other. Ublei ukpa ula telut yalade ha u kun jong u bat uman sim bakoi bat kini borolai ki yale kumta mar keliang. So this is the best model. Holy Trinity is the best model given to us for our family life, for our married life. Ekane kadai ka nonguna yakpa ngidei ban but nuksa kamtame nakamta ka jing im jungi napta kamtam ha ka jing im kum ka yeng ka sem ka long yeng ka long sem.
So if you are thinking of having a very happy and joyful family life, this is the model to follow. Just as God the Father, Son and Holy Spirit shared themselves in love, in our family life as well, when we share in love, giving ourselves fully to each other, there will be happy families. Kene kene kerkom pan buat ya kanuksa jong Trinity bukui mau kum ublay ukpa jong kayin kasem bat barakhat kit khat jong kayin kasem bakin don kene kejing ya yo benta hapo kayin kasem kejing ya sam ya kata kejing I mar keliang hapo kayin kasem bat kene Trinity bukui kede kanuksa ba ngide ban ya buat. So simply start loving people, not because they love you in return, not because they are going to offer you something, but simply keep loving people because God is loving us. So simply keep loving because that's what Holy Trinity asks us to do on this feast day. Den mar kata ngide ban su I yakibreu yakiwei klem da kemi lenti e naki. Mar ba kane ka singi buram jong Trinity bukui kane kede kata ka ba lahikai yangi banle. Nganged, how blay you pa badan bor baro, unang tak benem baka kindu, but how Jesus Christ could never be jungu, who tried jungi, yalabana man sim bakui, Vala shall be Gratus, last Mapna Yahu, Ula Yashia, Daka Jimpen ki Jongumen Simbakoid, Togni Yadua Yaupa, Uba Eid Yangi, Lengba Ukun Jongu Ujisu. Nagbenta upaw ko jungi bishop jungi gelendo bari katekis begin idealu del de habai alap ya gospel daga jishem barkajing sumar mensim khnang bakin dublom kisakhi bashisha jonga jungi ublay yeki brew baro nikerpad me ko try Nikerpad me ko try Namta kani kerempai kistan jongi Panginyale parpor penne ya kacing I mar penyang pat kacing teli kawai ngikerpat ime ko try Nikerpad me ko try Nagbenta iwe pe iwe nangi paman kapor bangi dwai ya kacing dwai kaburom hok pa barau kun parmesem ko ngiken mau ya kacing ya I jong ki lai person lay ngikerpat ime ko try Nikerpad me ko try Nagbenta ki breu baro ki ba jingai na oblay ba kin singo to ba katno kalong kabok pa kraw pan don ya oblay kum ukpa ya ujisu kum u henmen para jengi parum se makoi kum unong ya lam unong ya dapat unong pentengen ngi kerpade me ko try Nikerpad me ko try Namta ki brew baro ki pajangai na ublay bakin so thu bakatno kalong kabak pakraw bandan ya ublay kum ukpa ya jisu kum men para jungi ba yo mensim khoi kum unang yalam unang yada banok tengen ni kerpa de me ko try Nikerpad me ko try Kokpa mela ai hangi ya ukun jang me langba uk ka jing tre jungu ben simba koid dwai ba uju umen simba koid un pan pai biang yang ishame walong kat long janga jingim baka jingmen baro amen. Chim gan mar lai spa prapu an. Lai spa prapu an. Na ling kastam uso pa dapto
to duwai ko para baka jingnia jonga ba jongpi kan long bab diang hun hau blei upa badan bor baro try ten ya di chongpi na ta chiro ko korong ten chu ka ching man toy ni bida ka bla ko chung u baro ko wei da ka ba nam ya ka kerteng jong me ko try ko blei jongi ngi krpad to pen gui yakine ki janai da ki bangi shakri yame bad leng ba jongi to pen long yang hi का जिंदरवा बजनाय बदबम जुकुर हमें दाव क्रिस उतराय जंगी amen उतराय उंडोन रिंगाद बटफी Ringkat bat piru, तो किंदियो यला की दोनुद hikin tehu ki saurai, तोंगिन या आइंगो या उतराय उब्लेई जंगी kasong hok bat kadai, दाशिशा को लोंग का बशखोक बका बदई कदेती जंगी बका जिंगपनिम यांगी हमन लकपोर का जुकाबन आइंगो यमे कपा बाखोई ताम लेंगबा उखुन बाईद ए जंगमे उजी सुक्रिस कक्तीन जंगमे दावा मिला तो या कई बारो या वा मिला पाशांगी कुम उनोंग पनिमबत उनोंग सिस्पा उबाला लोंगदो दाव मिन सिम बाकुई उदिया उबाला का नाका तसोटी कदबा उदांग पेंदब या कमोन जंगमे वत पनियो हमें या उपाय बाकुई उला पियार लगती अबा उलाला शितम नंग बाउन बतांग नो या कि साइते साइट कुम जंगा जिंगियाब बदबा उन पेन पाव या कबोर जंगा जिंगी पाद ते नमार कथा रिंगाद बकी आंगल बकी रिंगुइद बारो नी पेन बना या कबोरम जंग में कदबा दा कवे कासुर नी ओंग शिशा मेलोंग उबा कुइद को ट्राई काथिंग में जंगा जिंगुइद बारो नमार कथा नी कृपाद यमे तो पेन कुइद पेन गंदांग या केने की जिंदरवा जंगी दगबा फा याउ मिन सिम जंग में कुमगा उमजेर खलोर जंगी बगन किला लोंग यांगी खामेद बकस नाम जंग ट्राई जंगी उ जीसस क्रिस्ट Hakapor baladino yawu badala ka monsngoba ula priyang yaka jingsha shitom ula shim ya upu badaka ba aingu yame ula kriya yawu bad ula ai halaki sinran u ong to shim batubam na kane fi baro namar kane ka lonkamet jonga yakaba nit na kabinda jongfi ha kaju karukom yandalala yabam ulashim yaka kuri badakaba aingu biang yame ula ai yaka halaki sinran u ong toshim batudina kane fi baro namar kane ka longka kuri jangas nam janga janga judang batmai batbam jukut yakaba enpen bi nakabinda jongpi बद नाकबिंदा की बबुन नाकबिंदा का जिमाप या की पोप तो ले या कने बन कनमाओ यांगा का जिंग में आ जंगा जिंगेद Bali
Namar kata ngi keba penmanda yaka jingya baka jingmi pa jungu ngi terwa hame ko try ya upu junga jingim yaka kuri junga jing penim ngi da aingu aidam namar melo nyangi ki badban yakakmat jungme badban shakri yame da kabas ngirit ngi kirpad yame bagi keba yo binda hakamet bakasna mu Chris ngin lo kibala pinyatali kawe dau mensim bakuid तो कन्माल को ट्राई या कबलांग जों में कबलांग फ्रियांग हासिल का परते बत्तो पेंचना या का हाका जिंगीद रिंगाद बत उ फ्रांसिस उ पाबाकू जोंगी उ विल्बर्ट मवेन उ बिशप जोंगी बत बरो खीलिंग दो तो कन्माल रमरू या की हिनमन की पारा शनराम बकिंदे किबाला योथिया दा कबाकरमन या का जिमी पाद दिया बरो किबाला क्लोथ नो हाका जिंगिस ने जों में तो ब्रियांग याकी शाका जिंग शाका कमत जों में तो इसने यांगी बारो नी कृपा दिया में बा रिंगाद बका मरिया तो सोटी बाकुद कगमी जोंग ब्ले उ जोसफ बाकुद उ कोरिन जोंका की अपस्तोल बाकुद बरो के रिंकुद की बाला पेंग्समेबा यमे पतंग ला पतंग इन लो की बदबान यो बिंदालम हाका जिंगिम बमजुकुद बदबांगिन यरो बदबंदोन बरोम यमे दाउ खुन जोंग में उ जीसु क्रिस्ट Dau lembadu badau kan lo hame uple upa badan bor haka jingelong kawe jungmen simbaku baro kaburom baka jingero junom la junom kumbala hukum yangi dau nong penim dak bal kumbala hika yangi kaktin blei nginud ban ong kokpa jungi kuba baneng kalok gatan jungme kanwan bahima jungme kalok man jungme hakak le kuba baneng to ai mandak simbam ji wala kasi patumab ni kringkang ji kumbang rumap bele sliwingi parwadela mingi shag jimen shoy and rate of blood ni na kavasliu तो पेलारियांगी गे कृपाद को ट्राई ना कि जिंस नी बारो हा का जिंस बोन जंग में दवाई जिंसुक जिंसाइन हा किसनी जंगी नंगबा दा का जिंगरा का जिंस नहीं जंग में इन लाइट बराबर ना कपोब बगिन यो जिंगदा ना कि जिंग जिंजार बारो कदबा गिदांग अपिलिंदी या का जिंगर बन बाकुद तो का जिंगवान बात जंग नंग पनिम जंगी ओ जीसु क्रिस्ट Namar ka chong me ka long ki ma ka chong me ka bor ka borom chinom la chinom को ट्राई जीसु क्रिस्ट में उबलांग ओंग हाकी अपostol जंग में का जिंगसुक nga ye happy का जिंगसुक जंगा nga आई happy wat pe ya ki pop जंगी henry या का जिंगे जंग बलांग जंग में लुका हा का जिंगसबोन जंग में दवाई हा का या का जिंगसुक लुका जिंगा तले कवे कतकुम कमोन जंग में मामे वाबिम इम बत उबासिन शार जिनोम ला जिनोम Amen का जिंगसु को ट्राई kan don barabor ringat bat phi Ringka bat piru tongin yatrwa ya ka dakha jingsuk iwe a iwe phat hak mi ukun lang broad jang ublay hak mi ba kitno ya ki pop jang ka parthe
sukido yake balakod shaka jingawai jungukun lang brod. Kisim kanembar arspa. Kanembar arspa. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Inshim gasla shispa ndu bosan. Singa patem ko siu. Kumensim ukris supen kod yenga. Kumet ukris supen im yenga. Kusnam ukris tetendep yenga. Kuum nakrung ukris susad yenga. Kuji syak leben ukris supen kalan yenga. Kuji suba pada shashkor yenga. Hapok ching mong chong me tu ai ngan ri. Wat sya yenga pengaklat donami. Now nung shun memandu daenga. Tumi ching yak tekot yenga. Taong mga wan shame. Perangkat bikiruko chong me. Ngandup yoro eme. Chinom la chinom. Amen. Hakmi kujisu babha bertiang tam ngadem kro bakamat chang me pada kajing trang jurem chang mensim changa ngadwai bekerpat ime pamension hakarnu changa yak jing snob im chang chinge kajing kermen bagajing it peringkat bagajing besar besisha nag bentar lagi pop pat kamon baskem menle bhano kajing it bajlu bagajing besar mensim Niai person ita kisantali kicing bom bokoror tam ragabakan bau kitu kitin kibau David no tulupa la semba la kren shapang chongme koji su bha kila samik ti bkachat changa klinyau kishing changa baro Ichim gasta shis pawe kicing duai nak benta klindo chingi koji su to pet kicing snow 8 ela kichong klindo Kasha ukti bela perset shiki kan bektingit. Chung chung go kunai chungme. Tugur kuik chung tray shiki bukan say soccer high. But I begitu bersakri hakan eka pertai. Kan long iki kuching men bagaching dengan abneng. Amen. Namar filon ki kun jung ublay ula pa yaw bin sim jung kun jungu haki dono jung pi uba perta abba koppa tongin ya duwai toka jing priang yakane ka sacrament ko try ko blay jungi kan mento yangi met bat ben sim kadbangi pula yakak trinity bakut bumjukut Udiaka jinglong kawe junga yakaba yemla ban penpra dau Chris utrai jungi utrai undon ringad batfi ublay badanbor baro unkirku yafi uppa badukun badumen sim bakuid Amen. Tuleisuk yero yau trai da kajingim jongpi Shim gijing roi penkut naganambar shispa nyo.
Kabrom hau pa brau kun bamsim bokut. Malong berdikong syukur. Kumaria kena rapi Kristan. Agar tengok pa bokun bamsim bokut. Amin. En yero ya utrai Yesus Kristus.